ki prabangai beach han kapor nga suwa banai ku blai yapi ka gerteng bat hing tam gajung turai par unong padim jing yu Jesus Christ han ga clip mat nga kwa ban yikran sipang ka bai ka topic ha gajing im gajung yom gi breu par kata kalong gajing pang ngan pan sonong rim mi gani gajing slok han kapor naga ketien gajung blai naga Bible kalong ka gospel gajung Yohanes kalong ka bakat bai hantong in lap ya gajing jia ka bajia haga jing im jong gawai na galong yeng ka bau trai jing Jesus Christ ui bat kata galong ba uperlok uba hajan jong trai perlok uba Jesus uba kerteng ulas ros ulayo ya gajing pang hoj shim la yathu ni ka ba kumnu ka gajing pang ka bau Lazarus ulayo bat ka ai ga kerteng jong ka gajing pang Ring nga sngotu ba Lazarus ula kempang bat ulayo iga jingpang. Kaktin gajong blay ga yathu bala donti uway bala pang. Lazarus na Bethania. Nagashnong jong ka Mary bat ka Martha ka para jong ka. Kalalong ti kata ka Mary ka bala pansle yuturay daga jing sle bat ka bala nyat yikikchat jong daw nyukli jong ka. Ka ba para jong ka Lazarus ula pang. Namar kata kita ki perakan thai ke laya pha hu ki ong ko trai hakmi uta ubame I upang pat kata gadai ga jingi thok khana ga jingi dai bat kan kapor kabayathu yangi shapang jong kata ga jing shitom bat kata ga jing pang ga bran nakamet ka jong Lazarus badai porlok bau trai jong Jesus Christ ki perlok bi ki jonga utran yang kapor Lazarus udah perlok uba jong utran jong Jesus Christ Henry uyo ya gajing pang kawan banlan shop gajing im gajing bat ujisu habau layo snow uong ni kentin kita ke bawan rak khobor shu ka daga ba ong kumni kane gajing pang kamlong syagaban yap Henry nakabanta ka burom ublay on pendon burom yu khun ublay daga ti ujisu la I kata ka Martha bat kata ka para jongka bat yu taw Lazarus namar kata man baw la yu sngo bo upang ulanang sa arsngi hagata ka jaka haga baw ladon bat Lazarus ula yap no nagadaw jong kata ka jingpang bat ujisu baw la lay hagabuun sa poyang ta kataga shnong kaba Lazarus utia hagataga jing tia yap kajong kaladon saus ni kabaulan kalalong saus ni bauladon halom jing tap bat kabasngo tanat kalong hangni ka Martha ka ong gini kintin try la miladon hangni upara jong aunom dalayap kasngotu ikapor kasngotu yaga jing la ka jong turai haga bo un pan im wat yo Lazarus balayap lani wat pan khia yaga jing pang jong ta bo pang namar kalayo I gi kamba ki bo turai ji sulale haga ba ki bapang ki yo khia nagi jing pang jong ki ka kren ni gini ki kentin bat kelok bi ki jonga ho turai ne ko por ngan yathu yapi nganam kwa ban pen slam ban ye kadat chuai haga jingi dei bat kan kapor ringa kwa ban kali kan kapor ya phi ye kan ga jing kali balai bau Lazarus uyo pang lani pila ban kali ru ye ladi balai ba phi kempang haga jing em jong phi bat wan biang show Lazarus balai bau Lazarus lay haba ulong uperlok ubahajan jong utrai uperlok ubutrai ka Bible ka ong ba yu balay bau ni bau turai uyo ya gajing pang bat kani gajing pang kaya lami ubat harup un mat ya gajing yap tongin na mikran ya kata gabu uturai un sempen mi pat yu hadin handrengan ngakwa ban kali pikan kapor balay ti bau Lazarus uhapan mat ya gajing pang bat balay ru bau hapan mat ya gajing yap kata kada gajing kali ka bang ngakwa ban bu kan kapor haga bamapi mga bat mangiway puwingin kali yalade balay bangi kempang haga jing em
phila le seban ong ba kat ni ngala shakri yo trai kat ni ngala le ba kat ni ngala im ga jing im bat ka ngala ai tilut yiladi hagaban shakri hagaban pendep yigi kam hagaban sakhi ga karteng ga jong nong pun im jonga balai bangarang kempang balai baga jing im jonga garang hapan yahat langba yigi ni ga jing pang ga jing shitom bat ga jing balai baga ni ga met ga jonga garang hapan mat yigi jing pang habang along ka shakri ga jong utrai habang along ushakri ujong utrai balai banga yo yigi jing pang balai baga kempang ga jing im jonga let's say kita gida jing kali ke babun na plan jing kali mang ka por ga jing im ga jongi bapuleng kat bangidang shakri kat bangidang jan sho blai ga jing pang ga nang jor bat ga jing shitom ga nang jor ga jing im ga jonga bat jongpi balai te utra wan usha igini bakin wan ha pa ga jing im jonga lan he ga jing im jongi ba ying ki ba sam ga jonga balai te bakan ga jing pang kan le try kli imat kum utrai ubanga shakri bat ublai ubanga shakri bat ubanga mani imat kum don porshu halor kan ga jing pang sekata kada ga jing kali ka ba juwan mi man ka por ga jing jongpi berkat kilo bi jangan ka por ye ga jing im ga jong Lazarus hoi ki para ga jong ga Martha bat ka Mary ki bakat ga jing ye ga jong ki bat utrai long ga ketien ga jong blai ban Lazarus udang hapan mat ye ga jing pang ka Martha bat ka Mary ki hapan do yo ba ye jongki namar kata ka jing pang namar ba kata ka jing pang ga yalam yo Lazarus rupun hapan ye kendo ye ga jing yap kita gede ga jing kali ki ba ma pi la sepi pela ye kali na ka por ga jing im ga jong pi balai ba ga jing pang ga wan hap ho briu bo turai ui ba briu ba shakri yo blai ngani thu pi ga lok bi jangan ka por la pi kan maun em haga kitab Genesis kan ko manang kong hadien bo bleu la depan thau yi ka wai pu ga jing thau ko bo bleu thau hoi kadon ka kantien ka bang sutanat ka ba ong habo bleu la depan thau ba khmi yi ke bo la thau ka kantien ka badon ka Bible ka long ba ha khmi ka long ka ba ba kata ka kata ka ka kantien ka ba mi ha ka pu ka wai pu ka wai ka bo tura la ban thau la de thau bat ka basung tanat syuk long ba jaga ni ka kantien ka ba hadien bo bleu la depan thau yu briu dar pi puli ka lanong ka ba nong kong ga khat ka ba wai jaga to ka kantien ka ba ong ha khami ka la ba habo bleu la thau jaga perthai mariang ki marat bat iga sadong saukun ka kantien ka ba mi ka long ba ha khami ka la long ka ba Henry habo bleu la depan thau yu khun man riu ka kantien ka basung tanat ka ba mi hang ta ka long ka la ba ha khami ka la long ka ba kata ka ka kantien ka banga sngo tanat si kadai banyo sngo namar bo khun man riu ulang ha khli jong ge jing thau baro utau dei ubau blai u mangan ping long gi khun gi jong blai ki bau blai u thau ki balong kerpang abai nu jor bat ge jing thau baro ki bran ngani ka perthai bat dai ha ga sahit penang si jong bat ke sadung sakun baro bat kata ga dai ga bau blai u thau ngi ka dor ga jong uhi ka bau blai u thau ngi ba di phi ha ga dor ga jong blai bat kata ga dor ga jong blai ka long ba u blai ulong ubana bom jukut shabom jukun ha oi yu briu udan ga jing sedang henry u blai ha bau thau u briu kwa bau briu u khon ban riu unam don sho yi ga jing kun namar ga jing ga jong blai yo khon ban riu bat bau don ye ga dor ga jong blai bat kata ga dor ga jong briu ga ni ga banta ga long ba kam dei ye ga ni ga dor khmat ye ga ni ga frame la ni ga ni ga structure jong ni ga met henry ga dei ga jing long ka ba ko mu blai bat kata ga jing long ka long ba ka briu im ga hok nya ga hok bat u briu un imru ga jing light loit bat un dan ru ga mon light loit ga jong bat u briu un im ga jing im ka bana bom jukot ka ba ngamut menong ka ba shiki ba bom jukot unam kanam don ga jing yap hau briu bat ngi kan mau ga lanong ga ba ar ga ka ba khat nyo ye ga kan tien ga ba ka tien ga jong blai ka ong ka tien ga jong blai ka ong ba lada me bam nu to so yo banga adong ye me da ga ba yap men yap shisha bat kata ga ga kan tien ga ba blai ula adong yo adam bat habo adam ula bam bat ngiu ibu adam shum na yap ga ne ga met henry lok bi to smu thu i ga ni ba kata ga kan tien ga ba blai ong ba da ga ba yap men yap shisha kam tho i ga ni ga met
Andai ka thau ka taga jing ya ka taga jing long ka jong Adam ka ba srim ka jong ublay pat kata ka long ba ublay udai ba im na bom jukut shi bom jukut ubanam yap shu pat wadam ula yo ya kata andai ndu ka taga khlimat ka bola ula le persya yo ublay bola le pom ula do no ya kata haga ba unum yo shu ban im shi ba bom jukut pat kane ka met jung una do ka taga por kenyang jing pang jong ka pop ula wan ha haga jing im jung ubat kane ka met ka jong Adam ka ba mut ka met jong ha ba jong pi ni hap ya ga ban mat i ka jing pang jing sistom pat ka ba kut kalong kalam yang ni shi ka ba kut jong ka jing im long ba ka jing yap kata ka dai ka jing stang jong ka ne ka jing pelilat i ka jing pang haga ba wan abakan wan hubriu namar bo benriu la hap haga pop kilok bi balay bo Lazarus uhap an mat i ka jing pang Lazarus udai ubah her pateng uba wan nagata tanrai no Adam pat baro ki kon ki ksiu ko jong Adam baro ki bru sni pertai ki hap ye ga ban mat ye ga jing pang ka jing stom ki hap an yai lamba ye ga jing yap ka jing im ka jong ki kata kin ka dai ga ka daw ka ban long yu bru bon mat ye ga jing pang bat ye ga jing yap ka daw bat ka tanrai ba jong kata ka dai ka pop ki perlok bi ki jonga bat namar kata kini ko por nga kwa bani thu pi gani ko pop kadai kata ka ba manga pi ni du no ya kata ka thong ka jong utrai ka bu kwa yang habat pi bangin leit satai henrei manga pi ngi leit pat chene ngi pai skat yang dan ngi pai pat skamon na ka jim jungi ka ba blai kwa ngi bangin leit bangin yai bet ka jing im henrei namar ka pop ka panlong ngi ka bangin pai bangin kadap no na kata ka ba blai ula kwa yang habat pi kata kan kadai ka pop it is missing the mark kata kadai ka jing batai spang jong ni ka pop pat kane ko pop log bi kadai kanong penjot ka basar kai tam ka jing im jong ubriu pat kane ko pop ka omdon kai ru ka ba onang dang la on marmot ye ka jing penjot ka basar kai ka pop ka wan ra le si ka jing pang le si ngamut mon ong ka jing wan ra jong ka jing jot ka wan ra long ba ka jing slai ka jing at pelung jong ka jing im le si ka jing kanyo jomai bat ki jing hap pria bat ki wei pat ki jing penjulor jong ka ding mariang dang la pan marmot ye kita lara ki shar khai kat no gi khrau kat no ru han rai ka ka jing penjot jong ka pop anom don su bala pan marmot ye ka like no tang kjat jong ka ding pana ka jong no panim jong ba jong pi nga kwa ban ni thui pilok bi jing ka por ka ka jing pang ka wan ha pa ka jing im jong Lazarus ka dai na mar bo Lazarus ulang nong pop ka dai na mar bo Lazarus udai unong pop ubudan kam ya ga jing kala ga mut udan kam ya ga jing pan khia ga jong trai hoi hakamet bat hakaman sem ga jong uru bat ni yo i hang ni ba ba Jisu lo poi ka ying jong ga Martha bat ga Mary haga ba lo yo i ya ki ba ki ya mang ta bat u Jisu ru ga tin ga jong blai ga yathu ngi ba u Jisu ulayam kata ga dai ga ba ga Bible ga yathu ngi bat u Jisu ulayam kam tam hadien ba ga Mary kala ban ni gijuk gikentin ke baga Martha kala depan kren uji suru ula yam balai bo Jisu yam ke lok bi uji su yam ka banga perkat hani kalong kat banga nang puson gadai haba uji su perkat ba u Lazarus udai bo u ke Martha bat ka Mary gidai ke bo u barot lai gidai ke bo tra jung uji su uji su nang perkat ba le si begini ke bo ke ba senda jung kini ken laj im kini ken mat ke jing yap ba pleng haba uji su ula yo snow ke go bor ba Lazarus u kempang ukurani gitu kikintin uang ba kani ga jing pang kanam long kaban lam si ga jing yap henry pleng kani ga jing pang kaya lam hadu ba Lazarus u hapan mat de ga jing yap padu Jisu mban si u hapan yam haba yo i ba kita ke ba yeng jong Lazarus ke la yam pa dot no de padu Jisu ru nomar bo i Lazarus kata e ga ban siam jong pat ka daw ga bo Jisu yam kam dei nomar bo isen ai Lazarus kam dei nomar bo isen ai ga Mary bat ka Martha henry ka daw ga bo Jisu yam ka long ba peleng u snow tu ba wat la dagi ni kilong ki bahasanda junga ki banga peleng ki dang hapan mat ye ga jing yap peleng ga jing yap nomar ka pop kadang don bor ban sensyar ha ga jing im jong ga ni ga met ka bayam ka met ka ban seput no jong khon ban riu utra Jisu snow tu ba peleng bala danga kan no ye gini ki priu peleng uneu perlok bahajan junga Lazarus udang hapan yat long ba ye ga jing yap kata ga daw peleng ga dai namar jong ka pop
khang ta ga nyu jisu sngo tho ye ga jing long serious ye ga jing long shisha ye ga jing long ye ga jing crowd jong ta ka pop ka bo breu la le ha ga ba persha yo blai bat ba ta ka banong jong ta ka pop ka long shisha ka jing yap bat log i ani tho ipi dayang ta ka nyu jisu sngo tho ba kam long ka bo un chule ka ye ga ni ga jing ye ga ni ga pat ga ni ga pop bat namar ka ta sngo tho ba u hap shisha ye ga ban sha yap namar ki pop jong ka parthai khanang baki wai pat ke nam hap an mat ye ga jing yap khanang baki wai pat ke nam hap an mat ye ga ni ga jing yap haga met ka jong ki haga ba ka wai ga sinken semi pat non sa job yiki lara ki bo ye ga jing het ka jing shenia lang ba ka jing yap ka jong utra jong Jesus Christ log bi nga kwa ban ye thoi phi ni ka por u jisu ulong u khun jong ble ba im haga bokum ka por uyam ka kta ka dot not ka jong ngani thu ipi kan ka por lada don na plan jong pi ki ba mat ka jing pang ki ba kempang ka jing em ka jong pi perkhat pi kuslai gine ke baro kamut ba utrai u ai lat ki jing pang ba kan wan ka jing jong pi em namar ba manga ha pi ngilong ki nong pop pat la khai ka pop pat ngi don ni ka pop ka jing em ka jong ka ba ngile man ka si ka ba ha ka jing em jong ba jong pi kum bring by nature ngilong ki nong pop pat kata ka jing long jong kum ki nong pop lok i kapan long ni ha ka bangin kempang kapan long ni ha ka bangin mat i ka jing jau mat i ka jing smosi i ka jing thang i ka jing em pat ka bangin mat ro i ka jing yau ha ka jing em ka dau tan ra jong ka ta ka long ka pop han rengan ne thu pi ba u jisu bat u trai jong hab jong pi u kren dei hang ni ka ni ka jing jia da ka ba pen pien ni ka martha bat ka mari da ka bo ong ngalong ka ta ka jing mi pat pat ka ta ka jing em dau bang hit hanga lau la yap un yo im kita kena ikan tian pentingan ke bau jisu dan ni kaban pentingan lesi la do turai aga pun kata ka por ka baro ki bai pat ki brio ki bai i pat ka martha ka mari ki wan ban pentingan ni ki wan ban ye slok pat ki la do jisu un lek un shuong un shu lek ban tang ban ye shong bat ki hang ta ban shu dan senda jong ki kelam a ki kan tian jing sleng ki kan tian jing kermen ni ki la ni ki kan tian ka ban pentingan si sha ki lesi ka jing don ju ho oi ni don ki bong ba tang ka jing don jong pi ka la biang aba pilai gino ki polok jong ki bashim sosi ko slai le se pim don ki tian kan lang ban kren ban slok bat ki tang ban sudon hang tu kalap yang hoi le se kata kalap ban long ka bai galiang ringan oi pilada lada jisu ule tang kata kanam pat biang ki lok i jonga andai ka don kam lu trai haga ba un pentin ni kan kalong gi ka ba mat ka jing do ma para jong ki kat ka ba uhapan ong ai kam tam ni ga ai ka ba un sale ka ba pla ga jing ga jong ki ka ban a jing ka men ki bat kata ka ba ngasu tanat ang ni kalong ba u jisu ong ba ko martha ngalong ga ta ga jing mi pa u jisu hang ni uklam ong ba ko martha ngan ye thu ipa bala da pangai danga ngan ye lam ye pa shawai briu uba la ban pen mi pat yo Lazarus ko martha ngan ye thu ipa bala da pangai danga bala da padang ya shania hagajing long perlok jonga bat pa bat ge nga sem jong pi ngan ye thu ipa ba ngan ye lam ye pi pat udon wai briu ubala ye ga ban le ye ki kamba ke bashar khai ubala ban pen imru ye ga bayang le si ga ta ga de ki kantin ga ba baro na pen jumi ni kimi lanti bat le si la de mangangan ong kumta ba ngali pa ni kan do ngan ye lam ye pi sho doktor ngan ye lam ye pi ba ka don hang ta ka kisnong ga ba udon briu ubala ban pen kia ye ga jimpang le si ni la ban ye thu ye kumta ni kum ge briu ye ong kumta le ki kantin briu ni la ban ong kumta yang ni le ni wa da wai ne nga kloy ye ka ban ai ga kali chunga na ga ban ta ba pin le ban wa ye ga da wai de shin ga pin yo ye ga jumpa kia yang ni le chita de to ji su ko ong kumta ku ong ha ga jaga bun ong kumta ong ngati ngalong ga jing mi pat martha ngalong ga jing mi pat ngalong ga jing mi pat bat kata ga jing im kau mut ba ubayap un semi pat ubayap un suyo ye ga jing im uta ubangai hanga la ulayap un yo im uta ubangai hanga la ulayap un yo im Lazarus ubala kempang Lazarus ubala mat ye ga jingpang uhapan yat gamba ye ga jing yap namar bo langai hau jisu bat namar bo don ga jing dei ga bajan baru jisu wat la ulayap ru un yo ye ga jing im sachisin bat ubru baro ba im baru bangai hanga unom yap lanu unom yap no lanu ru hangit ye kani takare ga jingi kran ga jong trai
bat kani ga ga kan tien ga ba ai man sim sikat dei ye ga Martha ga ba kum ga Paul log bi u Jisu uklam onga ngan ni thu ipi ba ga danang ta ba pin le kum ta bat ba da ga ba pi di ye ga dawai da ga ba pi Simeon ne kon bat pin sle bat pin kelan ga met jong pi pin di kan jat ye ga pin yo ye ga jing im reu uklam ong ta ong em ngadai ga jing im ngalong ga jing ipan bat ngalong ru ga jing im namar kata la da pinget yang pinom ya pin yo ye ga jing im kata ga ga kantin ka bau Jisu nong panim ula kren aga ta ga long ying ka ba ma ye ga ta ga jing kut la ta ga jing im log bing ya kwa ban oi pi ka por pi kempang ga jing jong pi ka Martha ga haban mat ga jing pang ka haban mat ga jing kuslai ga jing sngosi ga jing thang ga jing im ga jing do no yo ba i ba thon jong ka para ba ka i ka Mary ru kum jo ka daw ka dei log pi namar ba ga ni ka parthai kadai ka parthai ka bala sanshar bat ka bala dap ha ka pop bat namar ba buriu bala ha ba ka pop la kha pateng ni u pateng la pateng ha ka pop bat unne khon ben riu u yai le ya ka pop bat galat ka ba on job ya ka pop kadai tang da ka jing yap ka jung tura ba nu penim jong nga ba jong pi u Jesus Christ halor ka ding panah ulom kalbari na ka daw ka nyu Jisu ba ngalong ka jing ni pan la da ma pi ki ba mat ya ka jing pang ka por Hidon ye gajing pang ga jing im ga jong pi let's say gajing pang kam dei haga ne ga met let's say gajing pang ga man sim jong pi bat kani kan pen kala long jing pang wat haga met ga jong pi kan tlot pin nam la ban bam pi ko slai spang ga jong ga jing im ngani thu pi ka lok pi ga ne ga por la da pi nget hu Jisu la da pi wan la da pi koloi ye ga ban dem ki chat jong nong pan im pin siok mat ye ga jing pen kia la da pi koloi ban wan haga ban bread iladi kom ba pilong kejat jong nong suspa ben sama ye ga jing palakim ngani thu pi klok ye jing ko por ulas rosumat ye ga jing im sajisin pan dei namar ba unong pan im u isin ai dei namar ba unong pan im u i dei namar ba unong pan im kwa ban kan pau bakan lo ganuk sai ke babun ba ulong halor jong ga jing yap par udon ni ka bor ka ban ai ye ga jing im ni ta ke bala do no anoi pilok wi kan ko por wan shu Jisu bala da piyo sngo wi kan ko por la da pisngap kan ko por hang no ka jaga ka ba pidon shimi kan ka lat panong try nga don ni kan ka jimpang try nga ha ban ya lang ba ka jing jaw mat ka jing im bat ka daw ton rai ka ba nga yo pang ka daw ton rai ka ba nga mat yigini ki jing ka jing kan do mau sang ka jing im leng try ka dai na mar ba nga long mong pop bat ngan oi pilok bi da ka pop jong pi lada pi wan daga dot nut baro daga jingkala ba mut baro akamat jong trai unyarap ipi un thau thamai ga ji im jong pi bat na do ni ga khlimat ko pi pyang yu Jisu kum nong panim jong pi pen long gi khun gi jong blai bat pen long gi khun ki jong blai ki ban ya haga ni ka parthai ki ban don burom yi ga karteng ki ban im ga jing im haga ban nyaro yung nong pan im bat pin long jing kar khungan ong pi lok pi bat ki babun ki brukin mat ye ga jing kar khu long ba ga jing jong pi namar pi lajit ban shakri yung nong pan im ga jing pang kanam don bor lor jong pi ga jing pang kanam la ban le trai khli alor jong pi oi le sei pila ban mat ga jing pang ga jing stom ga jing im hanrei kanam la ban kata ye ga man sim jong pi lok pi namar ba ga man sim jong pi ka im na ka daw lok pi na sotonat ye ga ni ga gospel Yohanes kung nang gabalay ka khot ka bakhat riu ka tin ka jong blay ka ong hang to ba ununo banget ya la ulayap henry unyo im kata ka daga tin ka jong blay ka ba baro na pran jungi ngelatip ban ngelala landet ye ga ni ga khot bar kata ka long na baw blay ula kata ka parthai kat baw la ai tino ye law khun bala kamar we baw ai banget ya unam jot shu henry unyo ka jing im bom jukut ai bangai ya on am jot shu henry unyo ya ka jing im ka bom jukut onom jot shu ga mut bakan ka pop kanam don bor shu ya ga ban le try kli aga jing im ga jukut henry unyo ru ya ka jing im ka bom jukut ka jing kli yang ni kalong ba hatu meno bri udo ya ka jing im ka bom jukut ngani tu pilok bi kum papan kan mau na do pasdang
ka por ka bleu thau yu ban reu shim don ni ka ta jing mot bau neu banga thau nagi ni jing thau baro bleu uklam don ni ka ta plan ba habo ngan thau yu ngin thau yu ka dur jong ni hi kam dei ha ka bau bleu ka ba don ka jing mot jong bleu ha ka bau neu bleu sakut na kam don bum ta kamur ula ayu nu bleu ka jing im ka banam kut shu ha ka ta por ka bau thau yu ka blong srim ni ka dur ka jong bleu banne bom jukot bat dei namar ka ni ka pop kan bau bleu la du no aga bo bleu ong ba daga bayap men yap shisha bat kata ga jing im ga bo bleu ga bo bom jukut ga bo bleu la yo ula du no bat kata ga la yap no ga jing im ga jung bat dei lang ba jong Jesus Christ kai dei lang ba jong try bat unong pim jonga jong pi Jesus Christ ga ktien ga jong blek ong ba ayu banget ha unam jot shu henry un yo ye ga jing im ga bo bom jukut ga mut ga jing im ga bo la du no un sa yo pat ye ga jing im taga jing im kolong kaban nam kutsu lamba jung try bat jongi Jesus Christ pikwa ban yo iga jing im bom jukot ob i pikwa bagani ka pop kan nam don bor shu ban le try kli iga jing im ga jong pi ki ai gi pop ga pi le iga jing im ga jong pi wana khamat jung try phala da ga dot not baro an oi pi blend kor khui pi haga jing jong pi lob i le pi nget yo Jesus bo long try bat le pi phala da ga dot not jong pi baro u blend pen khia pi u blend ni rap i pi aga ba pin long shisha kita ki khun ki jong blai ki bo blai pun kam aga nu ga jaka ga pidon pin long ki ba man bha pin long ki ba roi ga kam ga jong pi aga nu ga kam ga ba pitrei nan oi pi ga lo bi pin se so aga jing im ga jong pi agi kam ki ba pi pitrei ka ktien ga jong blai ka ya thu ing lo bi bala dangi phlai ki pop jongi ulong hakmi ulong bala ya ga ban pan kia i naga taga jingpang hakami ulong ala dangi phlai ki pop jongi ulong ubayai ne baru bohok ban map no i ki pop jongi bat ban pan kho i naga bom hok baro lob i la dangi ong bangim shim la le pop ni pan long ya u balam ler bat ka tien jung u kam don namar kata lob i wana khamat jong blai ko dot not baro bala da pipla ji pop jong pi utura long ba yai ne bar bo ban map no i le pop jong pi ba ban pun khu ji pi na ka bom hop jong pi ba blem kar khu ni hen ka po ne ban ta ka burun jong I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus.